Ki nongtrei ka EMRI 108 ki badan hapo kasatri Meghalaya EMRI Workers Union habatak ranting ki bor pnia ka company GVK EMRI kilapan pau ba ka jingwan jong ka company saka jela Meghalaya kalong tangkum sibenta banyarap sam tulop nak benta ki nongtrei jong ka 108 namar ba ka sarkar jela manau snam ka jubai tingka kumbakat arklur saka ni company habai keren ba kilap thai kubor ba roy par kharaswai badeu nong ai boi jong ka Meghalaya EMRI Workers Union ulo ong ba ka arklur klub yang pakai ka sarkar jela ban pnia hi nong trei kawan zuruit ubaroi par loithu ke jingwan ke company hangni kalong tangkum ban suban yarap ban sam tulop namar babaro kikam lale de kinong trei ke 108 bat kani company ke syarap ban sam tulop kinong trei ke office kinong trei ke 108 bat yala di henre ya ka bahe kasim yala di ye kran bagi expert jungi teng lak long bit ya ke sarkar jungi ki kran ni kata kaju ki ong ba ka amount ke berit iman power iba khandiat bat ka kam ber ka aidin syakri ke bahe. It's a shame to the government. Kapisa 100% kadi jung state government. Te menta pat ka ai peniat hakani company. Kani company JBK kawan ban peniat hang ni ka sulong no tang ban chu yarap pen sam tulop. Nrei ban ong ka management ong kam dei su. Kala nadong sidong ni la le hingi kam ki jam. Ka sulong no ban pen sam tulop yangi ka sam ru la ban ong no ka sam lai benta. Kemut ka sam ki office staff yangi ki field staff bat yala di. Bat kata ka share ka behe le ka shim yala di. Mo kumba kalong menta ngitip ba kani ka funding jong ka state government kala poi saka khat ar crore duna approximately te annually khat ar crore duna ha ka system namar balik kala additional fund ha undi banai January bala adab kala additional fund biang te kata ka khat ar crore duna kala long enough money ya ka state government ban peniat ini ka jinglot jingsep kan kala bun kala tam man ban namar bale kani company kumba kalong menta ka state government ka ai kumba arlak approximately kawai ka kali arlak per ambulans per month tiladang iken kat kum ka tulop baki ai ngi don sangut akui ka ambulans sangut kemut lada ka ai khasan hajar kan poi tangyu san hajar sangut tilada bat kabai impanyang kali kan long approximately 4,000 sebenai tekan nang poi tekan dai po to maintenance kala man poi san riu hajar tang nang poi tang silak tam ndrei ka government kala ai hadu arlak tam kat kum kajing sutu jungi kan kala long kala abun ka pisah to ni sutu ba ka state government kam don ketin chu ban ong ya kaliang jung ka pisah kan ban ong ba kadon jing akaliang pisah ting request ya kene kam tam li bo chief minister de finance Minister ru mau ban uri ban snutu ya kata ba ka fai ka pisahi 100% kala ber hida ka state government tinang tadi kumbangi kendu mensua bat u health minister berim ba hek hakatu ko por sei ong ba ngimpat don ki expertise la jong mo to hakapor ba ka sedang kawan hang ni ho arjar pra kita ki expertise kimpat don mo nrim takhat sausnem ngila ayat yang mengi ngila don sibun ni ki beriu lejong kan ban peniat ya kan ni namar belai hangtai hapo office jungi ngidon laki jong department mo ngidon ka EMLC department uhet jong kata ka EMLC department udah doktor te ban ong don u expertise lejong doktor lejong kam dei re ngidon ki doktor lejong tenang tade kawan saka fleet department u ban long head ang tu jongka fleet manager udai automobile engineer lane mechanical engineer timan ong bangimdan lagi jong expertise kamdei syurek ngila don lagi jong kadon ska IT department mo IT department ru ngidon ki IT jongi babun ki naki briu jongi hi ban ong to ya kapus HR ru ong no kapus HR ru kadon ka administrative kebut HR ber state head kin peniat ya kata mo HR kumbang itip unbat u MBA la banbat mo te kumbalong menta ki MBA gi chungi la don paho ndei shu ba ngimdon kan kita ki expertise te ngasngu ba ka sarkar kalong ba ka yele ban tet kti gumni kamut ba kamkwa ban sim ya ka jingkit kli kan nrei ngasngur ban ong ba ka sarkar kamsim kata top priority te ya ka health department habangi ngi trei hapo jung ka health mo ka health kadika top priority top most priority
ke sarkar kadi ban shim nre kumbangi pej menta ke sarkar ya ka health department kam shim priority kumbalong no mo ni iba kibun man ki ke sarkar ka pelik jumut man ki kita ki bun kan ki bak kwa ban kansna skim ke nakliang jungi ni kwa ban pen ya katai nang tadi belengi ong baka ni kwa baka sarkar kan shimmo kawai kalong kajing ka jungi di kalong kumne namar bang ila atri kan sne mangne mo ila atri kan sne mangne kamut ka taka job security jungi kanom don mo kumbalong menta kani company kan peniat yang ilan ekin ai biang da kontrak ro ngimtip kita ki kontrak manuan yuk kita kam sniu susu bani kani GBK namar kani GBK kala ade ka wall international company te ka bala peniat yakini ki emergency service habaro ka baro long international kan ke dakiwan ki wailing isngutu bakan kam long sniu susu takadau nalor ba kata ka security ka jungi hinam don kumbalong kan ka company menta ladang ipang sibnai armanai kemut lakun ila ban be kam no te ngi te halor ka taru ngisngu nomor ba ka sarkar kala ki expertise ngila download ka pisar kala dilut chung ka sarkar te kadi ban page ru ya kata ka jing ka jungi kan kumbalong mentangi ja accident mo kidan ki how arja khasan ki ja accident ki staff ki jungi arngut ki la suyap gitu na samairang ki staff jungi tenang ta how ni u hajar arpo akat tu ka por pandemic ki kendu accident sta Segaro Hills te kitu ki staff ki jungi along disable menta te claim don ki jingi rap na kaliang ka sarkar ban ai ki kum kata ka disability insurance ne ki bakila ban sengkam lejong kan on duty ki ja accident te kum kita ki insecure te ki longingi takadawngi dawa baka sarkar kan le lor kan ni khnang ba ka kam jungi ngitre hang ne kum bangila trem tak saus nem te lada kalong insecure ka kam long nisnu don ka jing kan Organizing Secretary Kameglia EMRI Workers Union Uba Joseph Pongrup Uloong bak sarkar jela kamdesu benang aiwai shawei ki company banabar namar bakin hab ban perkhat ya ka jingyo nong bat kani kanwanra ya ka jingdu nong bakrau namar bakade ka pisau pai ba Lagi ni kan ka fund dum golong be approximately be tai I khat ar crore approximately rekat bat kani ka additional fund ka badang dep ai man hagane how bana Januari ti amount yang itai budget ru empadai bahe telengin ni kan ni kaman power ru ngidon kumbalai spa san phongut south spa daya bon te hendai ladang ini kan padai ka kam padai ka ai ka kam ka bahe ba ka jing sekri ka state te amount ni beret ka budget sanction jong ne amount ni beret kaman power ru dagum ngidon south spa bat ka kam padai ka ai ka kam ka jing sekri ka bakraw ka state ta to ka government kadang la se bendinai ko me ka ta jai kam dei ta kam ka bakhya Ingin ni South Spa approximately kaman pawa. Da umar mengidan ki hajar ngot pan takaya lagu jong. Tenrei engi subuh approximately. Tenrei lada kalong pada kumta ba kami ijengai kami kita tu. Tengah try ba ka government ka dibun sutu bat ka dibun pai khamat kan sikini gi. Teleng ini keren yang kata ka fund perlu long sui happy ba ka government kam dei su kan ban outsource sebar. Nomor boleh ba kada pindang outsource kamut kindang bam ke profit. Ta bagi bam profit ta loss kadai ka public money te. Ha bakade ke public money jong state takmun ai bakal state higan penya ya kani ai bakal state higan yo jing mentoy mdekin bakal pisakan pras ni stay mentala ring ini keren yang tak khar kurur kala isolate bi ka government chakani company mla pada ban monitor hatu pila penya kumno gani pisa hatu kaya chunu pi ai kumno ki distribute hakunu rukom ring ini keren itu zat tendai la kum kita long kendang ai kontrak nalor ban nado arjar pra ai kontrak hadu menta te benong pada bakam doni kita ke expertise ban drone menta la khatsan snem almost te la kelong kala long bait kaya government kala long bait namar mla mun ai kontrak khatsan arpo snem ai kontrak ke khamtam kani galoi kade ke top priority la deng ini keren ya ke koj ke khya li te kade ke bakongsan khmat pai kuman hakani ru por covid ngi la rush katoi case covid manu bai ngi la atani case covid har kom badai hadu bangla resel di lejo bonne chi lejong ru nem don bi ngi tai kata to ngino me keren tan hane ngi keren ke iya ke bha kamiat jongi pai ba
ya ki yang niru nam tak bah kami yang pak ba sarkar kan pen bah yang ni service dak ba le ka penyai dak ba monitor hi khanang ba kan ni bisa jong sarkar kan ni bisa jong pak ba kanum long sabai ha ka ban pha ai gitu ki kontrak ki banabar kan ya ki company ki banabar kan kadai kata ka thong jongi kalom ba ka government kare ban penyai bala dak ong ba kamla kadai ban ai ya ka daw kan bali kamla ye kan bagi expert jongi teng la long bit ya ka sarkar jongi ki keren ni kata kaju ki ong ba ka amount ka berit iman power iba khandiat bat ka kam ber ka ai din syakri ka bahe it's a shame to the government kita ki keren ki expert jungi hadu ka salary ki la ong officially plalong eligible ya ka salary ban yo ka bahe ada kumnu ngi di ban ngat ka grade 4 hande ki ai ka salary ka bokumno plalong eligible ingi ban yo ka salary bahe hande kumnu ki salary pi gineแต่กีตาร์ที่กี่บางงี้กว่าบันประสบgovernment บางคำนี้ชุบันดัง fail กันดังนี้สิขมัดพี่นั่นเด็กจีวีเคก็ fail หากนี่ก็ project แต่ละเด็ก government รู้กันดัง float ชิ float ตันนะก็มุดกับ government รู้กันดัง fail ชิ fail กันแต่มุดได้คัดสันสนามอาร์พอสนามกัน fail ซะแต่ก็ไม่ฮับกันแต่งี้กว่านั่งตาก better service สิกี่ไปบ้าตากเราอิสตันหากตากน้องเริ่มบางคดีบันปัญญาฮีขนังบ้าอุปบ้าอยู่อาจจะมันต่อย